Bahaiing Jong Ruben marbaniang samla Kren Bakla KSU lyngba voice message kabla saphriang kylleng khyndiat sngi kila Pynshai katei kadei tang jingleh kanjingshongshit khynah bad bakila debru beit nongialam KSU habai kren bakla bathai khobor ikimejeng Ruben iloang katei kren kaba saphriang kadei kabau teu samla ula kren bad iwe khynah klan da poi perkhat bakan saphriang pat shikibai Haka jo kapor iong bakum ka yeng ki kubur bo khon jang ki ula bakla baru khlamla bantela ka melau jong uthalien ngakum ka kmi ngadap ta ka jingsnosi ka bakrau habakum kini ki jingja basnosi ka wanja haka yeng chonga kum ka yeng ni don ban Pynshai khyndiat halor ka voice message ka bala saphriang pa lyngba ka media ha ka nyautarip jong uni banai kani ka voice message kamdei ka ba khun janga ulabu dala dehi ban pinmong yanu ru bat don jingmot ru ban kintho ne pinmong ya ka seng kadei ka private chatting lyngba ka WhatsApp habdeng jong bat iwe khana kadba kidang ye text kala don ru ka jingyawa kawang kti iwe pat bat ita ikhana ila company ya ka kerteng jong ka seng bat ha ka jinklut khna khon jonga ula phano da ka voice message ya I klem da poi perkhat ka ka bani na kata ka jingleh jong ni pgyang ya ka jing bakla jong khun ha ka ba umla bante la kam yala uthali ha ka ba khadu ngadon ru ban ai kublei ya president jong ka central body jong ka seng iba lam namar ka jing ya kren jongi ki bahaiing hasem ringkat ka jing don irang ba dong jongi ha ka shipau tarik ka sngi baar jong ni benai ila ai jing kermen ba jing sngus kem yani kum ka ying hadin bangila kren yasuk ila kular bakan omdan kan omishu ki halor kani ka kam namar kadei ka jing bakla ha ka jinglong khana